Konsep juga bahak Argentina ban penlem ya ke Switzerland haka jingi lek ka quarter final la syai ke sengi. Sangap kene ke jengkeren jong kurs ke Switzerland kumno pengkre ne ke liang jong ke Argentina. Haka press conference chua ke jingi lek ka quarter final la syai ke sengi ke Argentina perca ya ke Switzerland o kurs jong ke Switzerland umurut yakin ulong ba ne ke liang ke jong ke Switzerland ke ledap ban pengkre ba kamtam ya ukul kipar. Ki technical staff but goalkeeper ki ledap ban page bha ki video bat ki data jong ka Argentina kamtam ya u Lionel Messi ki page bha ka por ba shoot penalty ki page bha ya video jong u kumno shoot penalty na kano ka liang shoot penalty na kano ka dong na kano ka snat ba shoot penalty bat ulong ru ba goalkeeper jong ka Argentina ru ulong batrim bha kamtam ha ka penalty shoot up te na ka liang jong ki player jong uru ledap pengkre bha ban practice hakino gidong ban shoot ya ka bol ka por shoot penalty kenang ba ka bol kan ya rung siapa ukul kenang ba ukul unom la ban khanglat ya ka jing shoot penalty jong ki player jong ka Switzerland dileng jong coach jong ka Switzerland ora pempau kita snosi ke bakrau nomor ba unong tap gol baraba jong ki ujohan umla ban mi medan la chai ka sengi nomor ba ka jing mensau hakko siu Dileng jong kurs jong ka Switzerland undap pengkre ba kumno ban pelem ya ka Argentina ka badai ka champion ka jing la ka quarter final la chai ka sengi te kumno pinong na ka leng ka jong pi hatu ka Argentina ka hab ban le phai yang la chai ka sengi ne kan job ya ka Switzerland kan jam chak ka semi final te comment jar jar ki favorite team ki jong pi